sa shisin pat ngapan pau kajing sungo ka bakraw yoblay ubala yairi ya sumar yanga lembat ya phi ki ba pet bat ki basngam haka kerteng jong u kon jong u Jesu Christ nga ai kublay ya phi bara sa shisin ngamla ban khlem da pan pau kajing sungo ya baro kinong tray ki ba dan benta ban penbit penbiang ya kan ka channel ka Good News TV ngin duai bau blay long ringkat bat ki un pensaj bori yaki haki por baro bekinang laban penyai renti ya kan ka program ling bakan ka channel ka jing ya slok ka jing ya puson lingkot hakan ka step kalong ya i para lokhi ka bangala seng nong rim na ka gospel Yohanes kalong ka bakhan lai ka khot lai phusau lai phusan kiktin ki bong kumni ka hukum batmai nga ai happy ba phinya i para lokhi kumbangala i yapi ba phiro phinya i para lokhi da kani kin yotip baro ba philong ki sunran jonga la phidon kajing i para lokhi kindian nga kwa banya page phang uni Yohanes subatha yare gospel badikin kiktin uni Yohanes ulong unong tha gospel uba compare naki wi part kinong tha gospel ulong uba khamngam jeliu bad uba tha ya kijing mayan ki bakraw shibon ha kajing ya dei hakado bad u Jesu u ya dei si para arkmi u Yohanes ulong usenran ba ie bad basania jong u Jesu bad laj na u Petros dei ma u uba khamlong long yalam naki senran baro dei ma u ubla tha ya kanega gospel ya ki laituli ki city bad ya ka kitab jing penpau latip ya Yohanes kum u apostol jong ka jing i hakis ngi ka jing long temen jong u haba umla show ban le ai tang ka we ka ba ula kalong ba uyai ong ko khon hep to phin ya i para lok hi kini ki kinten jong Yohanes ki ai sawas ngotiang hakis kor jongi hado mentaru ban pen ken mau yangi ya kajing don kam jong kajing i kabatei ya kajing long jing em kabar reu blai halor kan ne ka tukhat ngin ya pechwa ka benta ka baningkong nga hukum ya phi ba phinya i para lokhi kane ka dei ka hukum ba phinya i para lokhi u Jesu u hukum ya ki senran ne ki nong bo jong u kumba u nyau ya ki ba kilong kitnat ban ba u ding so wai u kwa ya ki bakin yaine bat ban le ru ya ki hukum jong u na hukum ya phi ba phinya i para lokhi ki e ki ne ki para lok Shisen perkhat ki paralok ki de ki to ki ba ngi ju ya jo ya jan ngi ya shania bha haka yat ka yeng haka tre ka kta pada ki we ki benta jong ka jing em ngem ju ong paralok ya ki kme ki kpa ya ki men ki para bat ya ki ba yeng hasem ndrei ladangin pai haka ne ka jo ka gospel kelnong bakat kendai kedekot arpun reu arpun nyo namar kata haba uji su layo i yalaka keme bati utau senran ya uba uju i ba uyang hajan uong halaka keme ko kabreu hakmi yala ukol uji su yalaka keme uong ko kabreu kane kapan pau ba uji su om shamlabu dingper om shamlabu mauput ban ong ba une ba utai udai uparalok uji su uong yala ka kmi ko kabriu to kmi bha yala ukon om dei ya u henra ya uta usenran kamot ya uyo anis upen kam kon ya uyo anes wala umdei ukon trai jongka hakar khot arpun yo hadin kata uong ha uta usenran hakmi yala kakmi uong kakmi
wala kam day ka kami jong u. Kanega penpau syai kedar. Bangi day paralok labat no bat no. Bangi day banya i paralok. Kom ki paratenat ki basno hauju uding ba. Kom tangis ngoto ba paralok. Kamot para senran, para nombot, para bangej. Kom ki tenar ki basno hauju uding sawan u balong u Jisu. La ngilong si yeng si sem, ngilong si paralok. Kom ki tenar hauju uding sawan. Kom ki yeng kebala pediang ya u Jisu. U Jisu kwa yangi. Bangin ya iwe pat. Kat kom kan ka teks. U Jisu ula banjur. Pan ya para bangit. Henre dangin pai syaki wei pat ki benta kijing hikai jong u Jisu hi. Ngisem ba u Jisu u kwa yangi ba kom ki bangit. Ngin yaki wei ro kom bayalade. Tang kata henre uang dai ban ro wajah kita kibasyun yangi. Kom tangis ngoto bakajing kalau kapan siat jang kajing long Kristan kabasisya. Ya ki hukum barok las denlot hakajing kasiti baningkong Yohanes sau arpo wai. Da uno ro uong nga je ublay. Bat usun yala upara bangay. Ulong uba lamler. Namar uta ubom jala upara bangay. Ya uba uyoi. Laban je ublay. Uba sem la yoi. Te ya kanika hukum. Ngiyo na u. Bajar uba je ublay. Unda ya upara bangay. Ru. Kumta ujisu uong. Nga hukum yapi bapin ya paralok hi. Kabenta ka baar. Da kani kinyotip baro bapilong kisenran jonga. Da kajing paralok hi. Kapertai kan yotip bangilong kisenran ujisu. Ujisu ukwa bakajing long Kristan nejing long senran. Kadai benda pau syaka pertai. Da kajing kabasngur. Kajing kabasida. Bat basisya. Klem kajing kapertai. Kam ito yangi. Bangilong ki Kristal. Kajing kalong kum kabat yangi ki Kristal. Habangilay sa kajing seng kibakam he. Ngiyoi, ya ki pastor, kita menbasan, kita kat, ki delegates, baki judeng ya ki bat, ban penito siya ki waypat, baki day ki pastor, kita menbasan, kita kat, ki delegates. Kumta, ngiro kom ki bangay, ngiday ban deng, ya ki bat, jong kajing ban penito siya ka partay, bangilong, ki senran, u Jisu. Uwe ubriu baroblay. Kan ba udang ya hasurak. Lawan uwe Hindu. Bat ulaong. Ko ba. Ngayo sngaw syapang kakerteng Jisu. Nrengam ito uwe ulong. Tang mentakin ba. Habang apet syapi. Ngayo ban ngatip. Ya kadur u Jisu. Happy. Uni ubriu, ubaroblay, ubadap, da kajing ngurit. Ukop, ya kador kajing yaki wepat. Namar, usupo samreki, kat saba ulet, habaw ya kendo, ya kibriu. Kat hado, bakala pelong, ya une Hindu bom ngej blay, banong. Ngatip, bad ngayo ya kador u Jisu happy ba. Klem kajing ka pertai. Kam ito yangi bangilong ki Kristan. Kumta u Jisu ubo ya une udengkot. Bantau ya karen yang jong ki Kristan.
Para bangai ba iay menta tongen penerkam ya uniu dingkot. Langi long ni ki Kristan kumba u Jisu ukwa. Ngentau menta hato ka don ne ka jing i haki yeng ki sem jongi. Ka don ne ka jing i bat ki paralog. La kalong haki office, haki school, ki college, ki university. La kalong haki nong rep, haki jakaya kai, haki jakabla, haki jaka mission, but haki wei, ki bentaru. Kane ka kubor, hakane ka step, ka khot yangi. Bakong ki Kristan, ngidai bandeng, yaki bats jong ka jing i. Namar ka jing i, kalong, kapan sengiat jong ka jing long Kristan, kabasisya. Halor kini ki ai, ujisu udang yai kren. Ka hukum batmai nga ai hapi, bapinya iet para lokhi. Kumbang la iet yapi, bapiro pinya iet para lokhi. Da kani kinyotip baro, bapilong kisenran jonga, ada pidon kajing ya iet para lok. Ublay nam ta kaburam jangu. Amen. Ngin ya duai. Ablay nga ingo yame namar kani kapor kabakordor binglayo ban ya puson nakaktin ka jome. Yarab ya ngi ko kenrat ling bakan ni kanyu puson lingkat. Ling bakan ni kaktin jome. Bangin ya i para lokhi. Yarab ko kenrat bakan ni ka kubor. Kalong ka bor yang bad yangi baro ki bapet. Bat ki bas ngap. Sngo kenrat ya kajing duai. Mabe kilai kilet baro ba mesem. Na bakini nga demat pan krem turajing Jisu. Amen.